Kani kadiga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. MLA jong ka Mawryngkneng constituency uba David Nongrum ula kentu ya ki pai ba nong shong jong ka thain Mawryngkneng bakin long ki ba Ïaishah namar ba ya ka building ba Thymmai jong ka PHC Mawryngkneng on sa Plie no la kumno hau Bnai naiwing arajar arpo khnang ban penjanai shushu ya ka jing shakri jong ki pai ba uba David ulai thoru ba ki pai ba kidai ban aipor ya ka sarkar jala namar kamlong ka basok ru ban pendep kerki ya ka ni ka kam nrei kidai ban Ïaishah tat hadu ba ka ni ka yeng ba ka ba Thymmai kan dep pura phi ka ni ka PC Mawryngkneng it's a long pending issue plus lembak nadu ka pol nganang susang long MLA ba ka pol pa jung iru ngilai demand ka sarkar ba de ban upgrade ya ka ni ka CC. And government, of course, pimla ban expect bangila ban ne ya kanunu come overnight. Kasimpor. Te hindi sutran ba manta ka sen government has gone in a very proactive, way. Ban upgrade ya kanika PC sa CC. Te kajingwan jungi bahek Honorable Minister Mishim Tio kajilong meeting kajungi nilai kendu katun ki nongilam sinongru ting ong ba ngin shift ya ka PC sa kan new building henai mentangi ka ban upgrade ya tu ka PC sa ka CC ting do kami ka ko ka ward ka female ward but ka male ward ting ni haban sinai tu ka kamera itu ki kamera ki hall seberan halor mental lagi shift ya ni ka PC katun mujung batai jong ki doctors but ki engineers lagi shift yani ka PC sa building Thymmai kin trikam muslor mara lagi trikam temut sapo ki thak ki nong pang kinumit kajing tet kajing atre tu kadon ka health department ka request you so rasnangru so ba ipod ini tang live nai so bana ngin pendap no itu construction nangta ni sa shift omongin shift ya PC ngin shift ngin innovation ya CC mungkin shift the whole thing again namar ba building berim kin perkelano ka trauma center namar ka highway ki bon ki accident case kini kita bro khot they don't book mana ka transport department ru ngin ayo sanction ba ngin plate no ngin operate no ka trauma center hapo ka Mawryngkneng PC ti happen suto ki pai ba ki suto ki nang song ki happen suto. Of course, kajing kwa jung ite monwam kwa bagin shift sa building Thymmai henry ngaban perkhadru ya ka jindom kampat jung ki patients no mentala da pang pistom piwan don batrikam halor pin thia kum no pin rest kum no ngaban perkhat berkhat kita tayo berkhat ndi man su kwa kerki again pe kum ko meeting balalong but minister but ki officers ki ong ba ka baslem eru how Bnai November kin inaugurate ya ka CC mentausnem te mentala July te matter of 3 months pi menta kan kanong kumalai phau jung cha 30 bed kanyarap sibon